Work hard and be rich. Kadai ka kentin jong wei sam larang ba u batrai shitam ha ka jingim. Bat balamat ru ya ka jing jingkerdu ha ka jingim. Bat katau dei u ba penhun ringhang. Bat ngilak ban sakhi mendangi dan ha kini ka resort ka balak tip kum ka Red Rose Resort. Kablong ru kum tau so jong ka jing trai shitam jong ni u rang ba. Te ali menta khindiat inya pet don uyu ha kini ka resort. Kanang mi kipor, bon ki jaka lek kai, ki jaka sa kai, ni ki resort, ki badan lang bat ki jaka jengi, ni ki pool, ha ke jala jengi. Bat ka bakham bon hi ngila masaki kadai syakathan di boy. Bakham ya tuat bah ki brio, ba yole se kadau kadai na ka jingsong tanat ka sun beneng, ka jingsai so karep karyang, ka jinglong ba song tanat ki brio, ki jaka ba itanat bat kumta ter. Habai dei bakani benta khindiat nyaphai chakawai na resort aga them ni boy kabdang shumi shen bat shwai kata nyaphai shwa khindiat sha utrai kani jaka ubadi hok banyo ya kjingero na gadau kjingyai ne bat kjingjob jungu haga jingim habai dei bat kikam kijam uba penhon ringhang life sansnem ka krata udai bashong basa ha umroi nongra di boy district udai wala kit ya kelingkor ke bakhia hak jingya linti hak jingem jungu nangta banyarap krisyan ru ya ke yingasem what happening ke jingduk udai banyo nagi khalaingot ki sipara ki baidon tang shenrang senda hak ying balamat bon ki jatkam bantre kata sedang nadu kabarit kambela tat hadu keni ka klimat bola kiu ubu kathong bantre chitom bat ruspa kabolong ru ka kentin ban ai mensim yaladi habatre ya kano kakam ubu thong ru banyarap ai kam lem ya kiwei kamtam yi ki parathan la jong hakba kani ki jingthmu jungu kala urlong bat ulala ban ai kam ya ki jong la jong ban pelong ru ya wei khna kathan u Augustin di shadap ban wan pai na Oberoi New Delhi war wan ban traino hari la jong lingba kani ka resort kabolong ru kum ka khubor balada ngipli kilat klinti yaladi kandiru ka jingpli lat lem ya kiwei da ka jingbo thong ban trei chitom ban kiu ha ka jingim lingba ki kam gijam kanlong ru ka jing ai kam ya kiwei ha ka ba yo lesi lingba ka jingmi kum kini ki jaj briu na ka por kanjara ban pli lat pli linti ya ki khna ha ka yo kam yo jam bat shibon ki kam bangila ban trehi ha ka jala la jong bat kanjarap ru ban lat na kino jingsim rai bakla habadan hari hasnong bat hayeng la jong uba penhun ban kentiu ru ya kiriu dan sap ha ka sports ulala ru ban seng ya ka kunhon yele kai football kabla tip kumka oste pion kabla seng hausnam ar pho but yora ru ya kanam job ha Assam ha ka tournament Bhubaneswar Cup hausnam ar phuwei Kublai Shibon, Rejing Wan Jumpi, Nga Kerteng Augustine, De Chanam Shadap, Kashnong Jonga, Ngashong Asa Apo Mountain, Kublai Apo Umroy, Hakmat Bohrembong. The first, Nga Puli Apo St. Anthony's School, and Dep Nong Tu, Ngalich Apo Jaipur Ban, Pendep ya degree Jonga Hotel Management and Catering Science. And post that, Nga Trey Apo Oberoi Jaipur, Kumba Nriu Banai AA. Then nang tu pat ngayo transfer sapo Oberoi New Delhi kumu front office associate. Te ngala train ngala mat Shibun mo hakani kakam hotel. Te experience banga yo shatay kay per bak labak por mucha nang red por nginang yakna ngise so tenat ban pet yak movie Titanic. Te ngase ong ngase keli may badipa. Ngase ong kumno bangan yo ban tre kum hang te po cruise me na hante po jahat mo po nang irit ngimpat tip kata ka cruise lan ni ta ka ship nang yakna ti yong ngim don idea than ti dala ya ka por nga shong 12 ki wan na po Jaipur na ka college of Hospitality Association ki wan
and then ki ong begitu ki bakwa ki peni yang mo kani kadai kekam ka lifestyle jong ki hospitality kalong kumno pi serve pi kendo ki guest. There's so much scope. Tenang ta ka show hapo ka sim jonga te nga decide ba ngan le be kani kakam te nga le sa Jaipur nga pule ki jinjar hot ngi kum mangimi ngi na po shlong ngimi kadai gari ka ba kenjai ka ba sotanat ka ba data ngi le chate hiu how ka jing shit kata ba la snoban ong ban ngin one pine no shie sau snem ban pule ani kamde ka besok ndrei sotanat ka jing kurku kadai nga ai so bule ula kurku la ai ka met ka bakoi bakia nga bro skata te nang tapat kalau don kata ka mensim pat hanga ngai i habang wan cuti ki kena sini ki don kata ka mensim ban trai ban serve ki pai ba ndrei teng kim don ta ka skill tinggal trace te ngadon ru kata ka mensim ban ong bangan wan pai shala snong shala yeng ban hikai ki te don bok ngakan do yu perlok bangai it ba penhun hakni ke yong ba tong in ya te ya ka resort bat kumjoru ngin kentiu ki samla ki jongi ban ai mensim ki ngong to te nang tai ong to wan pai no shani sha shlong pilong manager no ang ni po Red Rose Resort ma kani ka Red Rose Resort bangi la play menta te masuk komen bangala don hang ni menta en ngala yo ban Mentang ya pai no sya kani ka resort kabodon ha umden saj pra umroi. Wala kam da he than Hendrei ka jingi tanat bat ka jingsong tanat ka jingba juberkat habarung ha kini jeka namar kamdan kano ka jingsawa ni ka jingi hala haringkat ki jeka samit ni ki kamra ki bapaka kabam badru ka jeka sum kabala biang pura kamtam na benta ki bakwa saka shiying ki bakwa wan pelong ya ki meeting na benta kino ki kam bat kiwe kabakam mentoi shushu kolong ba kani ka resort ka jingai tang san minute na ka umroi airport kaban pinaram bha ya ki balet bawan da ka plane haba ya be por batang san spa meter na main road kalat lungse lama nangni phila ban yu ikdiang ya ka plane ha ka por bakas dang ban her bat bahir shepo habai de ki kamera kidan pradli baro kenthop ya ka luxury deluxe normal ka family room bakenthop ya ka jaka shed artli ki kamera thia ka living room bat ka jaka lebar bat sum kibas dang nado ka dor 1000 tengka hadu khasan 1000 tengka hala ki dor nangta ka restaurant ka ba phila banyo ba amru ya ki do durio ka pool ka jaka set kali ka ba paka hakni ki jaka la ru ban wai na ka banta kino ki bakwa ban pelong ya ki program ni ki shows ban na ka banta ka booking kalong shitayo shwa bat kat ki bakloi na ka banta ka jingtip ba company phila ban phone hakini ki number harum pranyo nriu khandai sau iwei lai bat nyo khandai praar nriu nyo khandai nyo nriu
ka sotenat i ka snong jong he pordon sate su kan ma be ka snong mo kan ma be ka real jong ka state jong sani sa Meghalaya te kawe ka experience sate pordon sate hoi ha ka kam namar sate umde ka besuk umde kumba sani ngi tre tang sau san kanta lani nriu nyo kanta ngi la song la thaj re ngi sate ka experience ngi sate ngi hap tre khat sau khat san khan riu khat nyo kanta i subo max mut ba khat nyo kanta ngi tre tumut ba don hi to min sim banya ban ong ba ni hap lit phai mar ba hanre ha wan sani wat la ka duna ka kam hanre ka min sim ka kemen artat mar ba le ni don ha po snong la di ni lawan ra artat kata ka jingnang jing start ka ba experience ku ba ong lawan ra nang te ni la yo ban share lang bat kini ba ya tre lang sani ki bam don experience ba plimut kata ka we ka min sim jonga ka don ba ka kemen ba don sani ya ba don sate kai kini gi bapli gi bala trelang ban ngi la ai kam mi ki ngai kai ki ngai thu ki kumno nga shem sate sport khar kumno ki le wat ke bet making ngi sini ana ong tengi ne le bet making ki ong nya ke kata ka bet making teng la yo ban ni kai ki kumno ban shna jing thia mta ka sngi la ai kai ki kumno ban shna ta ka towel art ki ong la mo ban shna ke han la mo ban shna tau do no ki towels ong belim la bet tingi la ya shnam ne ki la ya itnat ki la ya shondor ki la ya sen saying chasem to what saying chasem ki ong kumno ki nang ka ni yong oh don manager jumi hapo red roses resort balawan na po obroi la train te ini kai ngi ban le kum ni kum tai ki la ong ba ani to ki khon jumi nimla mo ban le kum ta ong ha pi don kam sim belem la don bet kala ka pli bet kala da pi thrang hisan sim ka kan pli bet kala te ai ngo yu ble sisa bangla yo erni galat ban wan pai bang ban ya don benta ban serve mo yaki brio jungi sini habaki wan kinyo kata experience sumde ban chu ong tang kita sport Delhi sapo Mumbai kinyo kata experience 5-star experience what do pi1 hang ni hapo Red Rose Resort ru pinyo kata ka jo ka service bangi ai marbale nga na ka experience nang te nga wan ra sini ka jo ka quality nga serve iki guest jonga nga pun sultanat iki deki wan shni ki sultanat shibon mar kumno ngi keren ka ktien ka tliet ka khana mut ba nilale step by step kumno ngi buram iki guest